Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Pensipi. Ring senang di video. Koyo ban halay. Bani ba taste to stay. Yan mai tai. Tay tapi. Ya, satu lira eh. Aku ni ban. Gede sembok ni lah sembok ni. Klut terang yang nek hi jeng klut. Tisu kentang bapak katai kan di Ada kalau ini lagi ada kena. Kata lalai lupa nang teh kenyirum kata. Anu mat yun. Galai tadi tempat Ni tapi kot kena. Hakishitang mi jangka sautri ko jemang arajar posan kirunar kelathang dusman ke ying school jangka umsning tahun dorbar secondary school kabudan umsning proper A. Kinoilam jangka school managing committee kilaliban ujor e jahar chikipuret ke umsning daga bakadau bakat kum kidak kisien ke bapau kamde satya ke jing thot jangka boarding electric bakadi ke school kamdan kamra shed hiru ndre layoi bakade ke jing thang khanang jongno re jongno daga bathang ye ke jan tapmid. Kuwe ni kamera jongen ke school kala ing khong lot plan bat de ke jing kloy yo i ki pat nong shosh nong lala un pelip no ya keding ka bakalang sache ki we pat ki kamera kelas urang wash nong juku umsning proper e ubat ru ku chairman jang school managing committee ul ong ka school kan haban ai shuti shuwa ki khenna tat hadu banala penbiang ki jing dan kam ka headmistress ke kong BL nong lad kala penram jori hirunar ki bele ye kan ka kam bakala kintu hikidong shosh nong pekin pit ngorlem nang ni shakhman khana makum ki jinja kin om jasho Kong nga kwa ban penithu ya ladi nga de i Miss BL Nonglat i headmistress jong ni ka school umsning town dorbar secondary school ban nga don hang ni khamat jong phi ban penpau ya ke jing penrem jor ke jong nga lo kani ke jing ja mo blawan ja kani ka school ke jong ni klempoi perkhat moi kani ke jing ja ngi dangwan ngi dang don hi ngi sem ke jong ni mo ngi dang perkhat na mta ki kam ki bangin sale mta ka sngi ka school ke jong ni re menne mit kum bakhat wish tengi e ke supoi kol no na i president i jongi bat ru na gini para no hikai gi basa hang jan ba kila pentip syanga marmar kani ke jing ja mo nam shim lala ban poi ka to ka pon makal amit el asting snya mo minut shu banwan ban ni hina yeng ru ti menem step ding ilawan ban pet yeng ilawan ban jurep kani ke jaka bla sha thang lani kani ke kelas ka bede ru ka class 9 ti susi mo ngadap ka mensim bujing susi ke jing khia mo ban pan pau shi ba kadon kum kani ke jing jakat ha kani ke jaka ba dei ru ka shlem jong jing ke jing start mo ka jiban ai ke jing nang jing start ki khna mo ban ai ke puli ke puki menta ki briu ki wan kum ha kani ka rukam ban le kani ka school kam sung tanat ti kam long ke bas mo tanat ngap rem jor shai kani ki kind of act of violence or whatever they call it but ngalong nakaliang jong ai headmistress nga kanto ken dia ki briu mo ki para marjan ki para shnong para thao mo ba kin sova ban pet bani alem ya ka shnong ka thao ka jungi ba kham tam e ka school
bikin lem bishar lem ban kamtam eru bangila IT ya kan ka kam shathanat imin ka police department bikin le ka badon kam kaba jajong kali ke school pi menin hapor kaba westeng bane kan arduna ai di ladon ke jing kelang jong keding kali ke school di sudon bok ba ladon lagi nok song snong jong kali ke snong jongi ke baya inti kelai i ya ka jing kelang jong ta keding dikila pentip jangi ke bor snong makuntahi ki nok song snong ba sa hane para marjan ba mangi lagi snong nilai mi budwud banyami banya pelip ya kata keding Tati nakaliang jongi empat don ke jing tips pang tu kita ki balik kini mre nakaliang jongi pat ngila su bu no daka FIR ha ka baide ba kani ke jingja kenang ba nakaliang kabor jong ka an kinwan kenang ba ngila ban tip eno kita ki berus new ki bala mut ban persang bantang ya kani ke skul jongi ya mencua hidden ki jingja ki berit ki bangin mudur hadu kota tungta nakaliang jongi ngim da kwa hadu bangin ya cha ki bor jong ka an Ritang na kaliang jong ka mading komiti ni song kimoti ni sok mai program berber. Long mentai yang mentah kesengihi na kaliang jong kum ka managing committee nilarai ba ngin asyuti swa ya ki kena tak cisngi kang bangi dio ban repair ya ketika wa ladep ban ing plus nata bangila ban warak sai swa ki ben nomor ba ha ketika jinja ki ben ru ki ladon ki ba ing dikin don ki kena school ki benom yo song ki ben ki te hatin bangila perkat sani ba na kaliang ka komiti yang bayam ta sisni ai syutino ya ke school ta ke sini ke ba la sisni pat ni senang no ya ke school 16 pat